Chief Executive Member Jongka Jante Hills Autonomous District Council Umat Thambor Siwan mentah si thot di haringkat lang ka jingsanan jengki Executive Member ki lek pensngau shaulat jongka jala uta ka tharoi ban ujor halor ka jingpen slem jongka sorkar jala ban pelai ya ka baha na ka jinglum khajna na ki marpo khandau Umat Thambor Siwan ha ka jingkran bikilar pathai khubor loi thu ba ka ni ka jingli pensngau haulat ka de hadien ba ka council kalamat ya ka jinghiran pisa nomor ba ka sorkar jala wat hadien ba sisnam kan thiru kamsem la pelai ya ka ni ka baha Baka Jante Hills Autonomous District Council kadai bayo naka jinglum khajna naki marpo khando bat kiwi pat wat hadien baka council kala dep ban pha naka jingtho so mentirong baka jalau konrat ki sangma naka liang jungsi am ka GHDC ulopan pau baka ni ka jingle jongka sorkar jala ka bu jingya bhai ka council ka ba hadu mentahi kalamat ya ka jinghiran pisa ka bajur bha ka bala penongru ya ka council ban omla ban siu ya ka tulop jongki nongtrei ka bala ne dagi benai ya kan ka collection ka jingya dei bat u kini kimar po kendeu a collection of royalty na do major and minor tingila tho sya ka government na ka banta ban request ya ka government ban enhance ya kan ka share of royalty na ka 25% sya ka 50% te kata ka jing karpat ka jongi imat ka sulong le na na ka liang ka government hak jing i jongi kam tre ban ya khmat le ne kam tre ban sngap ya kata ka jing karpat ka jongi tengi da ka jing ya railang po ka stip committee te ngila le ya kendo mene bat u governor pan persngeu ya u halor kini ki jing karpat ka jongi ban enhance ya kata ka royalty na do o major mineral ban na do minor mineral naka 25% saka 50% kata kadeka benkong te kibun ki kam ki ba ngia keren ro ha katanya dei bat kini ki leakage jong ki raw materials ki ba mi naka district jongi khamtam ya umne limestone I kumbalong menta ya limestone ke jalan sebar don kono ke jingthau tengi na kaliang ka district council ngi sukarpan ya ka government lene ya governor bekin syag ban simjing theo na ka district council bangin suya tang ya ka quantum of material ke ba supply lene ke ba consume da kitu ki cement factory lene ke ban supply sa bar jongka district jongi te ka sakawai ro ni sukarpat hau governor ba ni kwa ban yo ya ki detail lene ya ki statement na government hakajing ye de bat ka ni ka collection na po ka diam na mar kumbalong haki port ki baladem bunsin ka district council kamtim ka government ka collect kanno pat ka ai singi kanno bunsin habangi le tho sa government ban pan ya ka share jongi hakajing ye de bat ka ni ka royalty bunsin ki ong don collection ngimla ban siu yapi te nakata ka daw ngi sukar pat hiba banyo ya ka statement ya ka collection jong ka government man la ka quarterly hakta ka jingkar pat jongi la siu bat ya kata la mdai bangla chupas ngeu tang menne hau governor ji sawat sa state government ro ngledep tho bat ngledep pat ya kata ka jingpas ngeu ku jongi te kabala ki ni ya keren bat governor mene ki don ki bill ki ba council kala de pas hapo ka house ba le pha sa government ka bill ka bankong ka de ha ka ni de bat kanika pension jong kini ki member MDC de ka ba la slem jing sang la pha pat hadu menta nimpat yo ya ka sen ni ka approval now governor te hak jing skeu thu ko jongi ta ya ka problem jongi bat ke ya ka jing ka jongi habaka government ke de jongi te ki de ban yarap ke jongi hak jing sa kam de jongi ba ngin sulit approach kumbalong mene so governor nolor ba ka de government jongi ban le ya kani ndai namar bangi ngimla sha shu namar kuma pelong bopi I menta ba ngi don kamba ban wat kilat klenti kumno ban survive kanika council ke jongi itip iya kejing sitom pisak jongi tang ban siu tulok ro ngimdap ngimyo dan kita daw ka penlong yang ka stip committee ban perkhat ki babun kilat kumlo bangin thaulat bangin yo lat ban
penhe ya revenue jangka council kenang pengin laban penbiang ya kejeng kam jangka office berka tulap kijo ki breu ki bana ke district jongi ki MLA ngidon na jengtia ki minister ngidon na jengtia mangi ngilong ki MDC ki jongki ki keti kemun keti kediang ki jongki ngi rap ki ngi penjab ki te ki pelong yengi kum ki MDC jongki hang tai ki bu yengi banlong ki ruling lane ki nong pe ya ke district council sa kejeng sisa kade ke kam ka jongki bar ka jongi ban nya trailang kai te ban ong pat Jakarta te ngam nun ba tip balai ka long kumne te na kaliang chief minister habang ile ikendo yo ong ton yang ngan da siong swa ngan pe ikani ka kam jong pi ngan hapon sneu ngalaban ra po kabinet ngin yakren ban de ban decide tanga maroi tengit siap pe bagin sekot yipi ta do mentar 4 khot 4 yo jeng tip ka ba long kumno ka